Kasngi ke basis pak sanpau. Ha ke keteng upau kun mesia makut amen. Ko tra Jisu tu pensle ingi dok mesia makut jong me. Ka siti seki Kristan ha Filipi. Kalendong kabaningkong. Paulus ba Timotheus kisah kri ukris Jisu ha kiriu kuat baro ha ukris Jisu kibah Filipi. Lambat kinong syarai ba kidukon jongki. Kajing ai ba kajing suk hapi na ublay ukpa jungi ba na utra Jesus Christ. Ngai ngu i ublay junga man kapor banga perkhat sepang jungpi. Mat man ba ngadwai na kabenta jungpi baro ngadwai da kajing kemen. Namar pilai rap an pun priang ke gospel na duk basedang haduk mentah. Ya kani ngada sungus kem sibuan ba uta bala sedang ke kamba baha hapi unsa pendap ya ka habanda biang. Haduk kasengi jong Christ Jisu. Kalong kabadai ken bangan sengau kumne sepang jungpi namar ngada ya pi baro. Ma pi baro kibala yok bentalang ha kajing bakar pang jonga. Men bangala sya set bendi ne ngaladai ban yada badon penskam ya ke gospel. Ublehi ulak ban saki. Kanu ang nuot ya away pa away na pi da kajing jung Christ Jisu. Ngaduai ba kajing jung pi kan nang roi kerhai ha kajing tip bat kajing sempang. Kenang pada kajing tip lembas ngur ba akor ba klam tok bria. Pinang banyokor ki ba syong dor da shisha. Haduk kasngi jong ukris. Haba pinsa kot sekajing baha bajanai kaba ukris Jisu penmi ihangi na kabenta kaburam ba kajing ro ya ublay. Ko para bangai ngakwa ba pintip ba ki bala jia hanga kilai rap da shisha ban punroy ke gospel. Kajing syaset bendi jonga na kabenta ukris kalapau nam haduk ke karot siem hangni bat hakiwei patru. Kumta bon na ki para bangai jonga ha ukris. Da kabas nguslur na ki kenjri jonga kilanang nuot su ban kran ya kaktin ublay klem septing. Shisha don kibayalap ya ukris na kajing bisni ba kajing yakop. Henry donru kibale na kamon sungpa. Kini kile na kajing namar ki sungtu bagi kendri jonga ki ai kabu ban yalda ke gospel. Ki weipat ki alap ya ukris na kajing mut basngur Henry kum kabut sianti persya enga. Baki mut ban kampen janjar jing syak set bendi jonga. Salai kabakungsan kalong ba an yalap ya ukris da kabale men le ne da kajing mut basisya compare Kani kabapan kemen yang ada sisya ngan yai sungu kemen. Namar ngatip scam bakani kan kelalong kajing pen yang da kajing dua ilang jong pi wa kajing kersian bang yok pediang nak mensiam jong Jesus Christ. Ngasyani scam bat ngakmilen ti her. Ba nampen lek ranya ha kajing kemen jonga. Ngada sungus ngan sibuan ba mentaru kumba kala julong an sekentiu burom ya ukris danga ladanga ni ngayap. Namar yang ban kalong ukris bat ban yap kalong kajing mentoy. Penban lada ban hakado kamut banang trei ki kam basaiso ngam tip ya kandungan jit. Shisha ngam nang syu ban rai ke ai ke bakhamha. Ngatrang ban lait no na kani kajing bat ban rengkat ba ukris. Namar kani kalong kabanga khamha sibun. Henry nak benta jong pi ke kam dan kam sibun bangandang Kani ngatip scam. Ngandang bat ngandang sa bat pi baro. Banyarap pi banya chaprang wat ban punroy ya kajing kemen jong pi ha kajinget. Di kajingwan biang jonga sapi kadai ban penlong pi ban sungu sarong susu ya ukris na kabenta jonga. Tangba ai ba kaburok rukom jong pi kanya dai dur ber ke gospel ukris. Baladanga one page ya pi ne ngam one page. Ngani osngo sapang jong pi ba pi yeng teli simen siem bat ba pi trailang kawai na kabenta kajinget ya ke gospel. Haka ai ru wat syak penting haginong chun jong pi. Kajing persya jongki ka aidak ya kajing jot jongki. Henry kajing pen ya pi. Kani baro kalong kumbat mu ublay. Namar kalong ka bok bekerpang jongpi. Tang ban ngai ha ukris Henry wat ban syak sitom na kabenta jong u. Kajing ele jongpi kalong kumju kum kajonga. Kaba pila yo i mensua ba ngalaya le bat kaba piyo sngo menta ba ngadang ya le hi. Kaktiin jong utrai. Ngi sengungu ya ublay. Menta kasi kabas sispa san po. Ladang ilaya buat lang na duk basedang ya kasing puli kaktiin jong ublay. Menta ngila poi haduk kasing kabas sispa san po. Bang ila puli malah kasing ya kaktiin jong ublay. Si dukot si sengi. Bat menta ngila poi hakasi ti
jong Paulus syaki Kristan ha Filipi kadi ka wei ki sti ki bas ngau e ba bat ngio e ka jing kran jong Paulus ru ba Ukraine da ka jing e udap da ka jing e ya ki Kristan ha po Filipi uong ne ka ma ka khat ba khandai ong adwai ba ka jing e jong pi ka nang roi ker hai ha ka jing tip ba ka chempang adwai ba ka jing e jong pi ka ba mot ka jing e jong pi ki nong ki Kristan ha Filipi ba ka jing e jong pi ka nang roi shu hadu kata ka sngi jong ka jing wan pat jong Jesus Christ pin lai na ka no jing si pa sha pen tho bria ba kum ta ter hadu ka sngi jong u Christ ba ha ba pin kot sa ka jing ba jong ba janai khana ba pin dup la ban long ki ba janai le pin kot sa ka ta ka jing ba janai ka ba u Christ hi upun mi ha ki tu baro ka ba u Christ upun mi hangi na ka ban ta ka buram bat ka jing ero ya ublei kani ka e ba ublei ule na ka ban ta jungi om dei tang bo ai ngi ka jing e begin nge ha u rei ai ri ngi ka jing e begin ai ne boru ai ri ngi ka jing e ban ri kendong ya kani ka jing nge khnang ba mangi ngi dup la ban long janai ban dup pau janai mat ka khet jung ublei ha ka kher ka sngi ban mono ba la ban le e kani ka dei ka jing e ka jung ublei na ka ta da ngu ka ngi gidi ban kan mau ba ka jing kla ka ba mot la ne ka ta ka jing yai kla ka ba mot conversion ongoing conversion la ne ka ta ka jing kla ka ba mot ka ba yai man la ka por namar paling idon ki bri ka baduna bar kan ni ka yarap ingi iwei pe wei man kham jan su jisu kani ga gift of repentance la ne ka conversion but ka dei ha ka ju ko kom ning kong e ka ni ka jing ai e jung play bar ka benta ka ba aro ka don ka jing ka mon na ka liang singi la ne ka jing jiet na ka liang singi klem ka jing ai jung play ngi nom la ban jiet dei ringkat ba ka jing ai jung play pe dei ngi don kam ya ka jing menjur jungi bangi ne trailang bat ka ne ka jing ai ka ba ublay u ai na ka benta jungi habas dang ai jung ni ka shiti ka ai ka ba Paulus uong ya ki Kristan ha po Filipi kumang ila pe tang ka Kristan sigi nong Ephesus uong no ha kiru khoj baro ja Christ Jesus ki ba ha Filipi ha kiru khoj baro yang ni la khot iwe pe we yang iwe pe we ki ba long ki jong Jesus Christ la khot yang ni ban long kiru khoj hadin kan ni Paulus bertanya ke ha ki dikot ki ba khat ar ta sepang ka jimpen priang e ka gospel sepang ka jimpen priang ka gospel wong ni don ki ba yalap ya Christ da ka jing bisni ne ka jing Yakob handai don ru ki ba le da ka mon som ha nimla ban len wa da ka ni ka juk jung ngiru ki don ki bri ki ba penun kami ka gospel na ka benta ban yalap ya ka gospel ha ta ka rukom ban yo jing men to yala de le ne ban penrem ki we kumbang si ngau sepang kita ki prosperity gospel ki baju yalap sepang ka ding phana jong Christ la ne ka jing yap ka jing pa jong Christ nei kala long thik kum ka e balat ban kamai ki we pan don ki bri ki bale akata rukom don ru ki pastor ne ki phadar ne ki nu no yalam ki ba yalap e ka tin jo blai na kunta ka jing to yala di ka we ka Paulus ong don andre hapdeng kita ki bar khoi yang ala jet ba ngayeng sakhi ki ni ki bar khoi ngayeng sakhi da ka men sim basmur ha ba ngayalap e ka gospel ka jing khot ingi iwe pe we ro ba ngi le yalap la ngi krane ka tin jo blai ni de ban don na ka jing smur men sim klem ka jing thmu khnang ban kta mat yong ya no re no ai u blai un kta kam dei kam ram jingi bangin bishar ya no ndrei Paulus ong ni khot ba dukhat ba khalsan ha dukhat pra ong don kitu ba yalap e ka gospel na mar ki chi sha ya jisu don ba ru ki yalap em khnang ba ka jing pin sistem jong Paulus kanang jur don ki wei pada ki ba yu bor na ka jing sha sistem jong Paulus ta kadau ki nur ban kran chu spang ka gospel na ka benta kitu ki ba kran le men le ya ka gospel long ban pendon kam ka gospel thik khanang ban penjur su ya kata ka jing sha sistem jong Paulus ong salai ka jing attitude jong Paulus ong salai ka ba kong san ka long ba ni alap ya Christ da ka ba le men le ne da ka jing mut basisha compare ka dei kan ni ka ba pen kemen yang ha Paulus ubo ila di hapo hadu kata bo ang ba compare ila na pikno sniu yang ana pi ai nga kum kanu ksara sniu kam nei lei hanrei ka ba kam kong san ka dei ba ki breu kin yo snow la ne ki breu kin tip sapang utra jingi Jesus Christ sapang ka sandur ka jong ublei na ka benta ka jing emengi iwei pe wei hadin ka ne ka ai ka ba Paulus ong nga ngala thrang bandon kat ba ublei ngam tang ba ka wei ba ru kani ka jing yalap jong gospel kalong ka ba kong san hadu kata nang ta da ngam tip ka ek banjit namar ngam tip ka ek banjit namar yang ngaban em kalong Chris bat ban yap kalong ka jing mentoy namar balai tip ka ek banjit wong si sen pet la hoi ngala kwa bandon lang ba Chris
Henry la dang apet pada ya pi ngadang don kam ngasung don kam ngadang don bat pi ban ya lap su ban hikai ya pi we Henry hakini ke iro baro boleh Paulus ula ban ongkum ta ban mar boleh kani ke kentin khot ban foi wo ong namar yang ngaban em kolong Chris bat ban yap kalong kacing mentoy yang ngaban em kolong Chris bat ban yap kalong kacing mentoy ko hemen ko para hatu gilut ne ban ongkum ong ke Paulus kini ke kentin em singi yang ngaban em kalong Chris bat ban yap kalong kacing mentoy ni ngi dah sokut hak ai ke jong kane ke perthai ka barang te bat penlong marau yang ngi iwe pewe haki dekat bat nyo Paulus uwer bengi sai sisien ke mawer hak siti sigi Efesus tang ba ai ba kurkom em jong pi kene dei dur bat ka gospel ukris ai kurkom em jong pi iwe pewe kene dei dur bat ka gospel jong ukris persya eka wat em kum kinong syuan jong ka gospel kemangin sa pulis khmat u Paulus uang upun kan mau henry ai kene dei dur bat ka tu ka jingkhot ka ba ma pi layo but hapdeng kijing ele kijing cha stom kijing jinjar bang ingin sama nak bentar kijing nget dekat bat pandai Paulus ong kum ni kadlong namar kalong ka bok ka bakat pang jong pi tang ban nget ya Chris Henry wat ban cha stom na ka bentar jong kadi ka bok ka bokong san nak bentar jong haba ni ta mengingat ya Jisu Henry bang yo ban cha stom ro na ka bentar jong hatu ngilong sisyan ayam hakata karukom Ubreo banut menong ini kintin di tu bala mat sisya ke jing e jong blai hadu kata-kata bakapen kelabak lebak ke jing em ju ni i ke Paulus bala kelabak lebak kata hukum em ju hatu mangi pada yo lesing idang sokut haju si haju ni yo lesing ile ke bambon bat bam sinyo tengin pa syo blai in pa ne u ke jing e bangin dap da kan ni ke jing sungurit kam tam e bangin sungongo ningkong e ya u ba ula pa e Jisu se kan patei ban yap nak bentar jongi kaba aro long ba bangin nget sisya ba dengan pediang bau Jisu de nong pun em jengi iwe pe we bau Jisu om de te mau yap nak bentai ki bri barok khoi han kam kat pang e uyap nak bentar jonga nak bentar ki pop jonga uba halor keding phana kata kadai bangi hab dan pediang bat kabalai ladangi pediang sisya yo Jisu kan ni karukom in salah ban kemen wa ki jing yale ki jing sya stam na boleh gin ken mau bakalong ka bok ka bakraw nak bentar jengi iwe pe we om tang ban nget ya Chris rei wat ban sya stam nak bentar jeng berkani ngila ban saki ni kong ha ka jing em jeng ki apostol habala sempat yuki ki mi syabar ki le chiyeng wa ki poi ye ki ai ngo yo blai ki ro yo blai namar bala nyau yuki ki babet ban sya ja buram nak bentar ka kerteng jong Jisu mano ba kham kraw ka kerteng mano ba kham kraw ka buram hatu kraw ka buram jonga ka jong pi ni ka kraw jong Jisu lada ka kraw ka buram jonga ba jong pi ngin sa ngomong bit ha ngin sa ya kendu mau siang kloy ha ka jing em jingai henry lada ka buram jong Chris ka kham kraw ban kita jing sngo jingi ngin sala ban long ki bayai ne ani ro Jesus Christ jinom amen wa bneng to ai ba ka jingai ka mela ai ngi ha ku jong me Jesus Christ men jingi ba ka ding zo ka jingai ka wala pan raham ki do no jingi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya ka jingkat man bala karku nak menta ka jingwan ka hima jome to ai ba ka jingai ai jome kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo ba ya ka jing tha baro a ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jome kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jingai ai jong ka jubili kan karsiu biang hangi Kipin grim jong kajing kermen, ya kajing terang nak minta kispa beneng. To ai bakani kajing kan pensaprian ya kajing kemen bakajing sok jong nong pen em jongi syah setelah kabarre. Syami ublai jongi ubala kerku junam kan long kapuram bar kajing ro si junam amen. Kudu no kutam Jisu tersin ai kemarian rap jongi Kristan tu doai nak minta jongi